kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kakenhon jong kasalong All Faiths Forum ha kasingi ba ar katayo kaarpuy terek urampang ar hajar ar pulay kila panlong ya ka Jingktah ban kentui ki Paidbah ban duai ha ublay na kabenta ka ni ka election sya ka yeng darbar tawan ka jila hau kerwo kubor bala pha menta ka singi ka arpu ar terek urampang ar hajar ar pulay laong ba kakenhon ka kentui ki Paidbah makinong jit ki deban perkhat ba da ka Jingbamsap haba ki jit ki nomi kman Bat barok ki nong snong ki bala khat pras nam karta shaneng ki di banet thep vot ha ka arpunyo trek urampang arajar arpulai ban kiar na ka jingya omsna bat ki jingkolmar ban kiar na ka jingpandon kam ya ka pisa na ka benta ka vot ka jingsuk bat ka jingya teplam para briu ka dei kalat sha ka roi ka par jong ka emlang salang Shu la ong ru ba ka Jingbamsap kalong ka bajur hapo ka emlang salang balada kum kinong snong kim dan Jingktah ha badon ka bamsam kinong mi khmat ki babha bat ki babet kinam mi na po ka jala bat ai ba baro kin smai ban panlong ya kari ka ba man ba bat ka ba khuj na lor ka ta la ong ru ba kani ka de ka election ka barai na ka benta ka jala jongi bat ka de ka kamram jo iwe ibo vot ban shan na ka jingget clear banam ngap hagi kam ki ba jaklia Kinong mi khmat jong ka jala bat kari kisem ya ka benta ka ba kongsan tam ha ka emlang salang kumta ka kenhun kala kentui ki pat nong snong bakin jit kinong mi khmat ki ba trei hok na ka benta kari bat kum joru kala ong ba ka jingsania ha ublay kalong ka jingya da na ki bamman ka kenhun ka kenturu ba kum ki briu ki banget ha ublay ngidei ban pan ka bor na ublay ban yalam mi kinong mi khmat jongi bat ba kinong snong na ka benta ka jingbaha jong kari bat ka jat ban riu Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabenta ka 5-star Meghalaya. Kaboarding ha Meghalaya kalipman kapor Congress ka kular Bandung du boarding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabenta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya ka jingsngan ha ka imlang salang ningkong baro ki jinggeshan by bam lingba ka social welfare ansa kan tiu sha ka shia tingka shibnai kata kalong khat ar tingka shisnem hakane ka apnyo trek urampang shan ya ka sap jong phi haki artli ki sentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC